kham kong san mata pi hakil ki ba adap kai moyu asan ye kini daki ndriu tuli ki jaka lesi ki ba kham nong mai norma menta ka fuse tu kin thop ki jaka ki ba khawa kalang pi ka block 1 ka block 2 ter ki bolong ki ba e ba lada ka sarkar kaya dakani galenti kinum jaw su ki umbat ki sajaw ki umsnam haki babor ki benta jogari kasi ka jong kita ri ba syai be lada ka sarkar ka penbet yakini ka phase 2 daka juk galenti kuma penbet ya ka phase 1 nantarai haka phase 1 ngi iya ki pai ba bagi yam bagi jaw ki umbat harin ke phase 2 yak ngi ke sarkar ke jela ka jungi kan sa yi ya ka senam pada ka jaw tiga dia jikit kli jong ke sarkar ka jungi mentah ka phase 2 nado utrai jaka lembag ikut pata ikut khandau udai bandan bentah kerjun komiti kiseng halang warok dan bentah komiti yu sodar sinong ki wahe sinong kiri dan bentah KHDC de bentah undang bi khmat jong tu ka thai wa mali ne MDC udai bandan bentah don aingin suki khandiat tang ban biang bet biang namar hakini ki tuli ngai khandiat ka nomor collection ka ajan lesi ka sarkar bandio kata ka bandio bor biang ha ajar pulai ka persiang ban wud ban ya nyambe da kabor na kata ka do kawan ra ing di jing sosi ki jing jauh mat kadukan ni tiga ni kamput kam dei ka ba lang thmai ka rimba